ublay sabutan ya phi baro kajing puli na kitin ublay hakani ka step along nakasam at pulai utrai ulong unong up long brot jonga ngan om kirdu upintia inga jaka plang bejer ngam uyalam yang nga harut ki bejai upin phai pat ngamen sem jonga uyalam yang nga gi linti ko hok nakabinta ka kerting ju shisha langa ya ru ka them ka serni wajing yam ngan om septi ka basniu namar medan dekat mame bat nga uding do bat u sandu jongme ki pentengan yang mesyang kami Ahmad jonga Ahmad ki nongsun jonga mela asle ya ka khli jonga dak umpnyang ka khuri jonga ka sle shisha ka jing bha ba jing snake in bo jonga baroki sni ki jing em jonga bat ngan shong ha ka yeng u trai junom dagini kin tien nga khot ngo phai phi baro sakani ka jing sing sabet school hakani ka step ngini rai lang na ka kot jing rai jongi ka jing rai ka ba shispa nyo haba er yong ha jing em jong phi pa jungi ubahabning long abakhoj ka kerteng nyumi long kamon nyumi hakindo kumbahabning ngiwan ko pa bantur hajan nyumi hakani kapor sngo bha songlem hakani songlem hagi donut jungi
lemba umun siem bakhut yong me kat khulem yangi kat bang ni mani yeme map ikipop jingi bat sat khut pharya ki dakas nam bakordor ka jong me haka kerteng uji sungi duai amen. As little children, we would dream of Christmas morn and all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our life. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more of our gifts and giving of ourselves and what that means. On a dark and cloudy day, a man lay dying in the rain because of love, because of love. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. I found the reason for living. It's in giving every part of my heart to Him. In all that I do, every word that I say, I'll be giving my heart just for Him. For Him. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. He is my reason to live. Kano ngidap dagi jing sngok men hagan ega step sa shisen prabanget bat ki paralok ki pelaya sno rengkat bat ngi lengba kini ki benai ki pelaya no shadin lengba kan ega sabat school ngi sngok men hagan ega step ru ba phila bani don rengkat bat ngi ku pelai sabaton ya piwai agajo ka por shwa ngi ya chakmat ngi shukwa ban pentip ya baro ki nong jungo lengba kan ega YouTube channel kani kerukom record kadai kabakado bangin yale hakani kerukom hakani ke format ni sngok men ban pentip ya pi banado ubanai January ta temut news nam banwan ngado ke sabaton ke beningkong ngin sedang no ya ke sabat school kum ke live stream
tan mot ki breu kin ya wan lang ha jo ka jaka ko menge long jing seng ha ka por khat wei beje nang tapat ngin ya sedang da ka wei lani atli ke jing ruai hadin kata ngin don ke panel discussion hadin ke panel discussion ngin ya penwai bat ngin don kat tu kan ni ke jing ruai ha ka ba nginum ya mi sabat penban kan long kum ka kan long kum ka jing beteng pat ya ka jing ya seng ya tu khana te ko ban shi ya tu langkot ngin don lang bat sabat school bat jing ya seng ya tu khana ya ka ban sedang na duk khat wei beje bat ni kermens kem pi pra bangai bat ki parlok pinyo ki jing kerku kat ba pi mani leng ba ka live stream to duai na ka banta kan ne ka jing thmu jong ka balang kan ne ka jing perkhat jongi pa inget kem bu blai on yai trei borba lang ba kini ki jing perkhat ki ba bha jong ka balang duai na ka banta ki nong elam jong ka sabat school kum jo kat ba ki sedang ya kan ne ka format ka bathamai duai na ka banta ki nong elam jong ka balang ru kum jo te kata ka de ka jing pentip ba ka ne ka sngi so comment bi Mrs Sabrina thank you you don't rengkat bat ni but in ya shim banta ka ne ka step ka ne ka jing ya kren lang ya ka sabat school ngila point sa ka nong ka bakhat lai ka nong ka ba ong ka beneng ka jing penang pentip but ka jing pen start shagi bam jukut jing pen start shagi bam jukut shwang ni ya chakmat let's say ngin shu ya duai an kerpat i Mrs Sabrina thank you ban so ba duai ka ne ka puat tong nya pendam ki kle poblai paham neng ai ngoi me try kan ka sngi kasabaton bamila kerku kerpang yangi iwe be iwe mila don kat bat ngi try na do menengkong hadu menta try to nang pet bat don kat do bat ngi hakan ka sabat school khamtam kat bangi wan chakan ka sabaton ka bakhat do jong news nema try shisha mila don kat bat ngi bat mila kerku ka hai yangi try to don kat ru menta kat bangi nang pulie kan ka lenong ka ba ngau tenat atrai namal ka de ka jing ai jing sneng yangi ke e ka lawai bangin sa yo kublai shibon atrai sen pat to don kat to pha yu man se ma khoj on don kat bat pen i shai ngi jing mot jing perkhat ha ka kot ka ba khoj jong me kini barok ngi pan ha ka teng Jesus Christ amen amen bless you bon ya ka to jing duai Kong Sabrina, kena ke step ngin ya persang ban ya keren lang, bila kena ke subject mentah kesengi. But let's say shwa ngin ya cakap kot ken mau, ngadon kawai ke jingkeli. Bakata kalong kum ni. Ke ai ke jing nang jing start ke besisha kat kum ke jing sotu jompi. Ke jing nang ke jing start besisha tharai ni kum ki brio ngi don lagi nang bon ki jing duna hangi te ka jing nang start nei pinapet ki bon ki brio ki la ya puli kat ki MA ki PhD tangba ha jing long brio ngathai ki dang don ki jing duna phi jing nang jing start ngathai shi tadi bangi puli bha tadi bangi ai ti hi la di ho blai ngathai kata kan kham champang kan kham don chibon ki jing bon okay ka jing nang jing start abangi pet benia kat kum kan ne jing hikai jong ne ke sngi sabaton yu i ba kidon ajat ki jing nang jing start nei kawai ka dai jing nang jing start pathai kawai pat ka dai jing nang jing start ka wan nu blai ka don ka jing e per ap teng kini ki ar ki jing nang jing start ka bening kong ngi yo leng ba ka jing puli ka puthi lake school ki nong hikai kan ne ka pen kre yang ngi he jing sha na ka benta bangin long let's say ki basai so ha ka kam ka jam ki poron wan Reha bangi kran pat pang jing nang jing start ka bakan jablay ka bakan jaman sim kani pat ka pen kra yangi om tang ya kani ka perthai pen ban ka pen kra ya ka lawai hapareng ki ong for the hereafter lane ya kata ka ban sajia ando jisun wan te habang pet yakini ek baro ngatrai baro shi quarter ngilaya yo shibon ki jing hikai pang jing nang jing start ka jing penang pentep kristan bat hakani ka sngir ngin ya pet bat ka snow pala ka long kani ka jing nang jing start lane ka jing penang pentep kamkut tang kani perthai ba ngatrai kata ka long ka pala ba sedok ki pam jukut ru ngin lai poi se peneng haki kejat jong jisu rengkat bat ki angel
don hajing sha ya ki por bangin keli jing keli bangin yo ki jing jubab ya ki jing keli ki bang ngimla ban yo ki jubab kene ke pertai te ke pi tharai kong Sabrina kalong ka mat pedeng jong jing puli jong ya kene ke sngi la silat pila ban puli na ka to ka benta Ini ka tayo tharangin niya puli ke baka ktian ublay kaya thu shapang kata ka ba kata ka school ka bam jukun ka ba nging nang yai san nang yai tip shu leng bagi por ki bam jukun ti hakani ka school ini puli bat ya tip ki ki bangim la man mundur hakani ka pathai tinga tharai kot ka ong ka kajing ya kren hap hareng bai shidong there's no end to learning tinga tharai kani ublay uda perkhat bha shibon ma unang pen san nang pen ai ding nang de sat engi ladangi don rengkat lang bat nga tharai kata ka jing jingai jing mut jompi ka badon jing mut shisha namar ngi ilang ba ka tin jong play pa long kom ta to men shelek no sha to ka jing police dang koren ar ndai ki ru baka khmat kam shimla yo I bat ka skor kam shimla yo sngo but kim shimla mi ru ha ka do no ubriu ki long kita ki ba ublay ulabo lupa ya kita ki ba iet ya u ki kentin ki basung tenat nei ha bangi puli gini kentin ki kedau ya ka ai bitharai ma kat kum ka jing batai hang ni I kum ka kedau ya ka beneng dai ka thai kan ni ka khat ka batai shibun ha ya ka tu ka por ba u yap u jisu halor ka ding phana na mata ka pop jonga ba jong phi na khrai ka di ka ni ka verse pikila penchong nung rim ha imat mangidei hi ban kan mau ba ke ba ule utrai na mata jongi we ngim dei ban chocolate no kum tu hi ka dei ka lat hajing sha ban yarap yangi hajing sha pon shap neng kumba don manon ba ong hajing sha wat ka tin jong ble ka ong uble ong kwa bu we bre run jot hot ban kwa ya baro hajing sha bikin laj im ini laj im hot ha ba ong baro kin laj im ga mut baro hajing sha gidei ban pon shap neng ka dei mereka shong pan ka jing jit jongi pan ngasukwa hajing sha bangin pet ketu ka khat ka ba ar na ketu ka juk ka lenong ar na trai hang so kunyu I ya ka nong rem lane ka konteks yung ni ka khat ka ong kum ni namar nga lakot jing mut banom tip ai ru ha pedeng jong pi andai tang Jesus Christ bat ya uru balasa natna kane ka de ka mat pedeng jing sha jong pol ka bu thoi kane ka city shakin nong koren pen puli kane ka lanong pat ka lanong ka babot ka kershan ya kata te kane ka de khat hang ne ho ka ai yang I ya kata ka jing pensyai bangim la ban skol tho akan nugru kamu blai ula pen kre ya kane ka kam jong jing pen laj im kalau ngamayan ka bangim pan la ban skol tho kam negat akan nugru kamu blai uwan akan do jong briu akan nugru kamu yap akan nugru kamu mi pan akan nugru kamu let shap neng imat kane baro ajing sha kalong kamayan ya ka ba hoi ngila ban skol tho kat to kat ni ka jing don kam jongi ha ka jing Kristen jongi ya ka ni ka jing tmu ka jong blai renga tharai kumbakan ni ka lenong ka persyang ka jing sha ban shon ha ka jing mo jing perkhat jongi ba andang ila poi sha bening ngin sas ngol tho shu upolo ong kumno ki khmat kim pan yo I bat ki skor kim pan yo sngo ya ka ka ba ublai udon ka jing tmu ban le nga da up nga da terang bar nga da up kmi dik ya kata ka sngi kong Sabrina ha ka bangin don ha beneng but let's say ka bangila tip sapang Jesus Christ ya ka jingya palo ding na let's say nang tip shu ya ki daw bat ki rukam ki ba la penchong nong rem lang ba ka tin ka ba khot jong blank tengin siya ya no sa khmat na kwa ban kali gani jing kali gani ka por ka ka banjia ya ki breu ki balayap upaskal ha jing sha u ai ya kan ni analysis lagi jing thok jong ong ba ka jing im jong breu galong balengkot but hajing sha haga jaka bangin perkhat ya kan ni ka jing im ka balengkot ngidai persang ngidai hajing sha ban pet ya kata ka lowe ka ba selendat ka jing im hot ngim ti upaskal u sngo kum no spang ni ka jing ya kan ni ka jing ja ka ban saja selendat ka jing ya Henry kaktin jong blai ka shai habede ugane bagi don shibon ki ai bagi kaktin jong blai ajing kermen yangi sepang kajing jia hadin kajing yap Henry swang ini puli ni gerkhot kong Sabrina na shukwa hajing sha ban shukali gane jing kali pitharai ka ka ban jia hadin kajing yap hajing mudur jong pitharai lane hajing so tho jong pi kaktin jong blai
Ke ke banja let's say hadin ke jingap. Kum ong hapareng the faith of the dead. Lani ki bayap ke ban sajai ki. Nga haka jing perkat jonga si met nga sngo ba nga so tieng actually nda pet ngo banda ong gibrio bayap ngi sngo tieng ba kunong ni yap da si kata ro ka doi ka bai ka tieng bamut ba ngin poi nem poi sabneng te kata ro ka de te kata paro ka jing khuslai ngi kum gibrio ngi sumut dor ba dayap te bun sin ngin da la ngi sidang kini jing mut jom perkat kamtam ngin da le chi yap brio hi da pet brio la yap Nè gặp điều là yap ngi sngo kumba ngi ngin hap ya lenti te kata ka jing mut bangin hap ya lenti shwa kata nga thai ngin hap ya ban ong no ngin hap ya bu lenti ka jing im jong la nama pi ngi hap ya ai kata ka accounts ba ong ha ka judgment day ublay te nga thai shwa bangin yap hin ka day hi ba ngin hap ya no pendenti ka jing im la jong ba u jing long ja ukres ni day ban ya IT lut hi Sngo tenat kata jing ai jing mut jong pi hang niu Pascal u wan rai ke ni jing keliu ong teng teng ni khuslai sepang ka office ka bangi ban teng teng ni khuslai ya ka nam ka bangi la kamai ngai ka we ka sngi ngin hap hi banyap ton da layap ka ai pat ka jing kermen ka bangi don chalenden ngin ni puli kat tu kat ni khot pat le sing ngin ya ngin ya pet ya kini ki penta kong Sabrina pila mo banyarap puli let's say ningkong Jonas san khatlai nan puli manga let's say naga gospel jong u Jonas pat ka lenong ka basau khat sau ka khot ka lenong ka ban riu sau po bat san pu sau ki khot Pangan puli nga ningkong Jonas san khatlai ikan tien ki ba ong gum nem ya kini ki ai ru ngala tho hapi khnang ba phin da yo tip ha ba phin don ka jing em bam jukut hapi ken ki ba nget ha ka teng ukhon ublay okay kan puli pat manga na sao khat sao ka ong kum ne yon na sao khat sao ki kentin di busngok tanat imat ki hap jingmut ba katu ka khot ka ba pila puli mentan to ka tin jong blay ka ong Henry uno ru ubandi ya kata ke ya ke banga ngan ai ha u sliang lano ru Henry kata ke ya ke ba ngan ai ha u kan long na ke pukri ka ba kersoi sya ka jing im bam jukut kani jing sya ka de khot ka basngo tenat ado kata to ngin sia ya segitu ki atli khot ki bangila ong ngin puli pat nak lenong ka ban riu ka khot ba sau pho Bat ke San Paul Sao Johannes Rio Sao Paul ke ong kumni Namar kani kalong kamonu pa jonga ba ubriu baro ubayo I ya u ukun ubanget ha u unyo ya kejing imbam jukut bat bangan penmi pat ya u ha kesngi ke bakado ki kentin ki bas ngau tanat ado kata-kata kajing impam jukut kadai kajing sisa ka bangiyo I lengba kajing kular kakti nu blai tongan chu pai sakane ka khot ka ba san pu sao ka ong kum ni uno no ru ubabam ya ka do jonga bat ubadi ya ka snam jonga udon kajing impam jukut bat ngangan penmi pat ya u ha kasmi ka ba kado ikentin ki basngo tenat ka jing kermen ka bangiok lang bagi ni jing pule kalong baladangi ngidon lada ka jing jongi la penchong nong rem ho Jesus Christ la ngi la pediang ngi jing yap jong u ka jing kula jong tin jong play ka ong bangin sayo ya ka jing bam jukut ta ka jing bam jukut kam dei tang ka khana puruskam or ngin say lengo an ta ka por kan wan pat ngin sa sngo tho ba ka tin jong play kalong ka basai Kong Sabrina Shwang ini let cakmat nga kerpat ya pi pin puli le sena ningkong Timothy kalanong ka ban ningkong ka khot ka bakat real kadon ka air ka bangiyo I habi day pat ka jinglong ka jong ublay kat kum ki jing tho jong upo la ka siti jong u shu Timothy imat kan kan pensai halor kan ka sngi ka ka banjia ya ki bayap lane ka ka banjai gitu ki belayo athiak no ningkong Timothy iway khat riu la kumta ru naga benta kani ngala yo ya ka jing isin
bahanga uba kongsan u Jesu Christ unyo pen I shina ya ka jing ya sha slam jong uba ro ya ka ban long karukam ya kita ki ban sanget hadien hau sha ka jing im bam jukut cái cooperative word hàng này mà phía xem cái này được hỏi cái chính ngay xa ka slam jing ya đấy sha slam hot nga qua ru ban sắc cái way hay bây giờ tôi được hỏi phía ublay có một ông cái way cái chính thọ ublay isi ya cái pop anh vậy i yung nong pop habis itu kan yang bentang i bahagia jing im jonga jong pi prabangai bat di parlok ki bias not lang bat ngi kan step ki jing im jongi ki long ki batlot ngi hab habarok ki liang rai ka jo por kan ni kan khot ka penginang supuli jing sha ka aiman sim bo play ulong ubay sha aslam rai wat nom pendir ya ka por yo ka por ya pi yang kan kut no shibet nalasai nalashim tayo ngim tep tarau polo ong bakan ni kalong ka sngi jong ka jing pen im it is a day of salvation larang impat penyesuk padu blay ni hapan le no ekta namar hakanu no khlemat ka jing yo thia jong i ka jing yo thia kala ban wan angi we pi we pat ngim don chu pat ekalat ban rai kut de kong mai pat di prabanget jong ni prakhat alor kani abu blay udang ya sha slam tongin long ki balak loy pan pen kre ya kata ka jing wan asin ka jong u namar ka jing hikai syapang kabeneng kalong ka besisya berketin jong blay ka kersyan ya kata ini ya no syakmat. But let's sing in your pet ya ketuk subject bong a new existence lene ka jing im ka batamai. Kumno pis ngau kom Sabrina habeneng ka jing im larang ya poi syapneng nga try ma pi don ka jing kermen tan ka don ka jing kermen ni kwa ban poi syapneng jing sha ban yu i ki ek barok blay tu lupa lan ba ka tin jong blay ban i ki khmat la jong hoi ban ta ki dang i ka ek bam pat jia en rengin sa yu i pat lagi khmat lada ngilong ki balapan krek ladu blay u tiang yang i segi ma ke jong u kai pikwa la se ban yu i kata ka beng lana kai ba pitharai pin yu i hang te ha beneng andang ilai poi se beneng ngatrai nga kwa andang anade bang poi sa baneng nga kwa ban kali bahayo Jesu ba kumno ki met ki long kumno ki sngi kumno la ban pen mi ya u yu benai man met ya sngi te wala ya u simple ru nga kwa ban tip kumno ki wan ki variant colors ba ong mo kadi shisha ka start o blay ka vibyor kadi start o pat nga kwa ro ba dade mga poi shata nga sultanat e bangan don ha padeng ki rio start le se ki bon ki scientist pangim itho ba don ha ni pathai le se da ki la ban poi ro kan no ka jing nang jing start kan rit khmat jong u khmat u blay marulong batip ulong batip u bakram ti wala kata udang don ka jing start ba un hap sam yang ni ti kata ul abu lupa le se shata sabneng ba ngin da poi un ai ki lessons ki ba thamai ki bangin perkhat ngin don biang school ti kan dei ka ba phala shisha nga kwa nga solong so tenat nga lo excited mga shisha nga kwa bandon mata ha ka beneng ka bom ngaru nga kwa jing sha ban yu i ki ai barok ki balakular lung ba ka tin jong blay bat ngin yu blay kam tame ban yu blay ya ka jing phalang ka jong u ka burom ka jong u try kan dei ka we ka benta ka bangan da tho di ki notes let's say an pai ha beneng nga kwan puli kan ni ka we ka khot ka long ka jing kulat hoi ka lesson study jong i ka ong jing pen pau art kuai sao dengan kuat ruban puli ka khot ka balai namar ka to jing sha ka ai ngi ka context la ne ka beteng lang ngi ka jing mut bat ka khot ka basau ka ong kumno ong bat ngalaya ngoi ka tin ba jam na kata ka khet ka da ong hakmi ka tabernacle ublay rengkat bat ki breu bat on shong lem bat ki te maki kin ya shong ki pat lang jong u bat ublay hi un long lem bat ki bat un long ublay jong ki te ublay un nyat no ya ka jing ja umat baro nagi khmat jong ki bat ka jing yap kan om long sho lem ne ka jing ngosi lem ne ka jing yam lem ne ka jing pang kan om long sho kita ki ba menshua ki la le no ki kentin ki ba ngau tanat jong yones ka beneng kan long ka jaka ka ba ngin don rengkat ba ublay long ublay jong ngi long ki breu ki jong u ublay un nyat no iki umat ni khmat jong ngi kapamut balak se yok ni don kijing kuslai kijing
sngosi agini gipor yakum kita ginum don show beneng yok ngi kuslai la se balai ki bait ki batwan kim don hang tai u balai ngatrai un pen i ka record pen ong kane ka dau balai bakim don beneng imat kini ki long ki basngo tanat ka jing im bam jukut konsabrina pi tharai ka long kumno ka dai ka jing teng pat jong kane ka jing im ka bangidon banta kane ka pateng ne ka long ka jing im ka ba compare kumong parang is this a continuation of the sinful life we are living or is there something more to that มาทรายกันได้กับคัมเพร์พี่ compare บอกกัดบางอย่างดอนทางนี้ประเทศกับวัดกับปอบแต่งินละป่อยชุดแต่งินละได้ได้กี่บริกี่บัตรทำไมบอกละองเลยบอกอุนสับเป็นทำไมกี่ดอนโนดบัดอย่างงี้รู้ชื่อเรื่องบัดอุนกุบอย่างงี้เด็กตะกันจานกุบแต่บัดบัมดอนปอมแต่ก็ทรายกันเพศกำได้พี่กับ coordination imat kum kato record bangidang show pulih ka dai ka jaka ka basuk ka bakmen ka bam don show ka pop hangta nama ka jaka badon ublai ka pop kamla hi jing saban ban donต่อเงียนยาไพ่ปัดมันตาชะอาร์เปตรัสกระนองกับบาไลกระคอดกับชิโพฮัดุขัดไลอาร์เปตรัสชิโพฮัดุขัดไลมีเนี่ยเป็ดกะเอกับบาอุเปตรัสอุเครนชะพังกีกับบันเองละเนกีปอดชิกิบอมจุกด ตอนปุลิงะอาร์เปตรัสชิพาวฮัดขัดไลอีกันเตียนกี่บองกมเนมHenry hakata kasngi utrai kan wan kum unong tu hakaba kita ki beneng kin lej no bur bat ki jor tan rai da ka ba thang rehem kin no bat ya ka khando bat ya kita ki jing le badon haka un thang du ka ba khat wei namar kata ka ba an sat no kum ne ya kini ki e ba ro ki ba kum no ka dei ya phi ba kan long haka jing long jin em ba khoj bat ka jing long real blai ka ba khat at ki ba ya up khmi bat ki bakwa di dik ya kata ka jingwan jong kata ka sngi jo ublei hakiba hakaba ka bneng da ka bathang ya ki ken sat no bat ki jordan rai da ka bathang rehem kin no hanre ya ki bneng ki bathamai bat ya ka khando ka bathamai kat ka ba kum kata ka jingkula jo u ni ai khmi lenti hakiba iba hok ki shongsa ka shongsa Okay. Ajin si shalor pipet ya tin tan rai ka tu ka tin ka bakhado ong ha ka ba ki ka hok kin shongsa. Ajin sha ka de ka hok ka jong ble ajin sha ka ban satap lup. Ya ka tu ka beneng barok ka weng. Righteousness of God. Ka don ka principle hang ni ka bangi shem. Pi uble ya ka perthai ka bapop upen khoi ta ka ding. Ha pareng ong there is a filling in of the fire to quench sin and there is a filling in of God's righteousness. After sin has been quenched. Ti ngioi ka principle hang ne ba ya ka pop hi on sa pendo khot but ki jordan rai baro ki ba don hakane ka pathai na dong shadong on pen lot lane on pen jot lut khan filling the sinful even with fire filling the sin free earth with God's righteousness. Tu blame le kumno un pendap ya ka ni ka perthai ka pop da ka ding ban pen khoi pat ya ka bat un pendapat ya ka perthai ka ba klempop da ka buram ka jong u khanang ba ki breu kinyo im na do ki bam jukut shado ki bam jukut pikan mau isaya san pu kandai iwe bat at namar ka pop kala pen ya khlat no ngi nu bleng ngim la ban yo I ya ka buram ka jong u bleng ndai Hagini kisngi ngidon ki start science kat bengaya cha kisngi ka babot ngidon ki start science ya ka ba lapan I shibun ki ai shapang ka beneng shapang ki klor shapang ki galaxies kum ta ter hot ki start science jing sha ki la ai shibun ki jing tip yangi renga ngok men kong Sabrina ban pentip ba anda kata kisngi kan poi let's say ublay un shong But un dapen I un dak ta hi lese gitu met beneng rong pet ini met beneng pen trekam magani gurukom kumpiong mene hakano gurukom lese upen ya ki klor hakano gurukom upen ne ki hang ta yasun na try ublen sabatai na dong shadong manta ki scientist lese ki ken de ki nomno de jing ken science ban batai yangi re kata ka por ngin yo sngo hi na ki kentin jong unong khao but ngatrai kata ka long ke bas sngo tenat sikat dei Pasal nggak cukup aman kalian, try ublay long bas strict ne, kumno. Try deng day mengilek bakla, kat bodang hikai kali, bunuh radu dia. Em pingat try ublay jeng diet, bajeng is nggak try kata kam nom ngim nom ya shem. Let's see, tambahkan
maybe because ngin don ka jing nang jing start ka bala thammai ru let's say ngin kham เงินคำแพร เงินคำแพร หาจิงชากะแม่มไวท์กะอ่องหังไต้หับบันแดงกินดอนกิบริวกิบลองบลักลอยบัญชาให้ไกหากันนี่ก็ประเทศวันหับบันแดงกะจิงไตรบาลังพระบังไงงิดอนกิบริวกะจิงชากิบดอนลาลากะจ้องกะจิงหมดจิงประคันเต็งงิมกว่าจิงชาบันเปรียงยากะจิงเป็นเบ็ดเต็งงิมกว่าจิงชาบันเปรียงยากะจิงเป็นบ้ากันเนี้ยจงอ่ะกะได้จิงชาบันย่อยกะจิงเปรียงลังดะบะรอ ka dei ka Henry happening kan mlong kumta. Ya ka e ko blay un ong kam dei so kan niya ka jonga. Henry ublay un ai ka evidence un ai ka sabut balay bu ong kumta. But nga try ka jing hikai hagi ka jat jong blay kin long ka jing hikai. Ba what ki nong hikai ki bat tibit tam jong ne ka pathay la se kinom la jing saban hikai ka blay. Kan ni ka sabat school ka ong unong hikai u bakraw tam ngin se pet ha ka sngi Thursday unong hikai bakraw tam. Ujisu wat hagan ni ka pertai rajing sha ulat trei hagurukom ba ublay utrei da ka jing aisha berapa ngai dan mano la se bampat kot ka jing kat kum ka jing jong pi sngo ba kilat dei ha jing sha ban kiu sha kerdan jong pi haba POE ba la se kim pat kiu sha kerdan jong pi don la se ka jing sngo khot nyo yaki kata kam dei ha jing sha ka jing long ban long ba ublay ublay ha jing sha un betin ya kti jong pi nganget scam un betin si spasin ru ya pi un ong ali wan ngin ya let biang sa ka kelas pimpat sngo tho ali wan geli ki jing keli ki babon ki pangidon ha ga ni ka perthai ublay un suju bahap lebih kita na dong sedong ta daw ngada sngo kmen ha jing sha ya galat bangin la se banyak poi sebeneng rengkat bat ujisu rengkat bat ki angel rengkat bat ki reu khoi barot Prawangai tong ini penkre lagi jing im jong ini usnem lajan kot ngim tip ka ek ban jiao usnem arajar at puwei rela da ka jingwan ka jong Jisu Christ ka jia ka no ngapot tong in long ki balak loy ngin dwai bu bleun ai board ini pengin kot sakata ka thok kong Sabrina ngin sia puli at li gir khot bat ngakwa jing sang ini penchong nong rim ya kini ki jing keli la se ki bangingi don ngin ya pai janing kong koren sao kalanong ker khot ke basan Malaysia dengan puli menganing kong koren kat lai kat an pila ban lech ma pi kong Sabrina kan puli ning kong koren sau ka lenong ka khot ka basan kumta te pi wat bishar ai ru habam pat poi kaya tat enda utrai unwan uban pensai yaki ai bala bu ri jong ka jing dum bat uban pen paru yaki jing thmu jong ki do not unda kumta uwei pa uwei un yo ya ka jing ya ro na ublay kan ni mat kadai ka wei ka jing klot jungi ki breu nei kong Sabrina tengi bon sin ngi res palat ya ka por kat bon ong mangi kwatip lut kat wedang don hang ni ha pathai ngi kwatip ya ke keban saja teng ngi pe ko menta ki start science ka shuang khandiat ba ki kwalet chamars ban puli ba don la ne man sa chatai bon sin nga perkhat ong ke ibu la thau blai ka de ban sa kum tu ngim dei ban ya ko thani ki jimut jimut hat ba ka de out of reach yang ni ke dengan thai ka kan baha hi ba nga sultanat bu blai ai lot ka answer yang ni kat bangi kwa nomor kan na dei bangi yo ki answer ba khoi ngin bon bangin sosngi hi ha ka jing im jongi tinga ai ngoi blai bang ka don ka ta ka jing bu ri jong u ngasno tanat pai kata ka jing ong jong pi ha ka wei pat ka liang la pi pe ya ka ni ka khot ka bangidang syu puli mentan ka khot ka basan ka ong ba ublai unsa pensyai ke baro ndai ublai pensyai ke baro hoi kan don ka por bat hajing syai ke bari ru ki bangi puri hapo jongi hagi donot jongi ka baki bru ki mlak banyo i hakata ka singi ublai unsa pen mi lo di kita unsa pen pau lo habaro ki biyo i ya ki jinglong jongi bon sen prawangai kong Sabrina ngatrai pi manjur kan ke jing plot jong ublai ka long mengisong tenat jing saban kedokti ban hoi to ban kedokti la se ban pen kiu yu breu da ka bangi kren da ka jing e da ka bangi lek ban slok lang klong ga e ba lai teng pat pi hakmat jong breu ni kren e nyong pi biang pi bet pi ba lai sadin pan ni le pan ta kumwe pi hang ni mat upol ukren ki nong koren ma ki nong koren tek ko mangi ke long ka jing long ka long ko mangi hapo ngi sabar ngi ngom belabiang na dong sedong rai ka jing iu sapo ka don jing keli sibon baru beliau yo i kata
Hendai ke ipat ke bangile bak ki wepat ngatai long ba kan record ke hikai bai ngam agan ngi bagim dai jing sha ban shu come to conclusions ban shu ong ba o ta long kum ta ka long kum ta ladang ngi le leng empat persang ban trai bat ki kumnongin ong bagi bro ki long kum ta ngim tip ya ki juti bagi tu ki bro ki phang ta kadau kaktien jo blai kadai ban hikai ngi kum ong pareng God's word should humble us bagin sngo to ajing shisha hai ngi yang yalade nak kwa ban puli kan ni ka dekat ka babot kan ni rajing sha ka kren chapang kita ki barok bangin satip selendet ningkong koren khat lai ka dekat ka bakat an ka ong kum ni namar bentang yo I lang kumba ha ka yit baberngut ha ka badum berngut berngat hendrai hangta markmat hendrai hangta markmat mentang ngatip tang katu kat ni hendrai hangta ngin itu biang kumjo kumbala itu biang ru yanga imat kaktin kasih yang ni tip kumno ka kam kelan hendrai lar pipuli ya ka bible pareng ka bible pareng ka ong bahang tai habneng ki ek barok kin sashai kijingkeli ki bangi ngimla ajing syaban syampang menta balai se ki bayang bahasa jongi ki hapan yat nang ba ki jing shitam balai baki brio ki babha ki haban yap ngatra ki ne ki dagi jing keli ba ka perthai ka keli ki ne ki por ba bon ki brio jing sha ba ki doni ki ne ki jing keli kim ngecho ha ka jing penya jong blank right prabangai para kristan kane ka long ki jing kentu jong ka ktin jong blai ba kan sa poi ka sngi bat ka beneng ka long ka besisha ka jing im bam jukut ka long ka besisha bat anang ila poi sate sa siliang ki jing keli barok ngin sayo ya ka jubah hakata ka school ha beneng hakano ko kom thrai phi kwa banyo I bakan ka school kan nong kumno ki nong puli hakmat jong play la ki nong puli haka school jong Chris kono phi kwa le se banyo I ki bakin ya shong hakata ka school ka thrai ngin ya shong kumbau uji su la ju ya lap ha Mount Olive nga thrai kan dei kum kata le se la ni ki classroom ki become long more organized lani le asi namar ngasit lengo ba ublai kumno por ba u yalap haki lom all bru hatu ki por lani itu ki lom hajan ka yu galalia klem ka loud speaker lani klem ka mic ki kot lut te ki yo skong lut ki bre ba ka bor jo u ka long ka shisha ka ba maya hadu kata tinga thrai kan long kum ta ya classroom hasha drong per eden le si ini shong bat ki dieng so ki babon bat let's say ki sentiu ki babon rong ba you bat ki mrat ki barok khot gin ya dan lang ta de tangan lo kan long le se kum ka proper classroom let's say kan non more innovative more creation ho kan long more you tingas nga kwa man poi shisha ta sabaneng man don kata ka school per eden ngas ngotenat aba pikren sepang ka sur ka jong bleng hakane ka perthai ladangi he sur kat he sur rek ladangi shong hakane ka yang mani klam ka microphone ngimla jing sha hakane ka por ngi penon kam ka microphone khnam kan ka sur kan long ka ba kham jam ka ba ki brugin yo sngo rai hang te hapneng ka ba sngo tanat kan long ba le se ma phi mangar ngin yo piai ka to sur le se ka ba klan ka sur ka ba janai abang ikran le singim don kam shot ka microphone sumud dor kim don ki hajar ki bru hapneng Tela do play don kami ke microphone ke bahek kan no lesson penon kam. Akini gisngi teng ni keman syong no lar ka microphone kam bet lar ka jing penon kam jong microphone kam biang le se yo ngi don shibon ki jing thot ka jing mani jongi. Andai hang tai hab nang nginum don kam show le se ki microphone ki bo play on sna kan long one step higher bani cordless microphone ro. Kalong ke bas ngau pla do kata ngasukwa le se bengin ya pai kan diat se katu khot ka bengi shem ha ar koren kal nong basau ka khot ka bakhat nyau bakhat pra ar koren sau khat nyau bakhat pra namar ka jing jinjar basting jongi ka ba tang shibit kanang penlong na ka banta jongi ka jing khia ka buram ka ba palat bat ka jing bat ka bam jukun khat pra habangim kami syu ha kita ki ru ya ki bayo I hendra ya kita ki ru bam ki bam yo I namar kita ki ru ya ki bayo I
ki long tang shibit handrai kita ki e ru ki bam yo I kan long shabam jukut ken Hakan ni kepertai ngidon shibun ki jingkit bangiba. Ki jingkit hajing shalal pi nujor ki jingkit jong Yesus Kristus ki long ki basting na doa ta. Rai wala kap taru idon ki jing hajing shaban ban yait lang ba kini ki jingkit ki ba jongi. Rai kan ni kan ni jing puli jongi kham tam ko to ko khat do ka ong. Baki ki bang yo I ka long tang shibit shipon. Amu ki jing shitom ki jing kit jing ba jongi ki jing yasham lanot hayeng hasem ilong tang shipon rai u pol hang ne u ai ke jing kermen ki nong koren bat nganget skam ke jing kermen ka long ngi kini singi pra banget ba ha kata ke beneng ke batamai kita ki bangim patla ban yo I menta kin long ki bajanai bat kin ne shodot ki bam jukot Kong Sabrina pila ban puli ka quotation ka bangi syam naga quote education kasla ka balai spotlight pada din kata ngnya point no sa ka benta ka bakaddo jong kani ka singi Nila ban sngap ya kisur kamariang bat ngin myo sngaw shu ya kisur jing o jing yam habaro ki jing tha ngin yo I tang ya kawai kadak kikti ha ka perthai bayar kin khmi ka keteng ublei ha ki dak he bat Mdan ru iwei ru idak snew ha khando ne ha doriaw ne ha sun beneng ibadang sa amen amen kinum don show gidak jingkali na try kinum don show ki aka ya ka ba ngin don jing atatin na nang lapoy hap na ngatry kata de jaka ka ba ngi wei pi wei ngi kwa ban lek compare prabangai paralog ka jing im jongi ka long ka bukum no Rai hatong ila penyesuk padu blai hatong ila bot igijing hikai jong blai kijing pen krek ke jong blai nak bentang kata ke beneng kalong ke bakongsan ladang ngim pen krek yok ngin tip igini ke barok bat yok ngin nompoi setai sebeneng kijing jit ngatrai kalong hapi bat hanga unong hikai ubakrau tam lane unong hikai rang ba ujisu long no hikai rang ba hang tai ha beneng num don sho pastor num don sho u rang ba balang num don sho kitamen basan penban ujisu undai unohi kai rangba bat ngatrai kinom hagan ke pertai bangi em ngisa mentayo pidon gijing kli habe ke tin jong blengim la ban jubab lot langim don lot ki jubab rehan teh beneng ka wei pokowai gijing kli ke bangi don ngin yo ke jubab ka jing penang pentip kan long syakibam jukut nga teng aju perkhat ya kan ni hatong ngintip lot nadong sadong Himat bantip ya ke jing long jong blay ya ke mayan ke jong blay ke jing start jong blay la long nok kumbangin day blay kadai timat ladang ngi don hab nang shaki bam jukut ru u blay namar bu long nong thau dang don shu shibon la seki ek ba ukwa ban pensyai hangi ya ke ba imat eternity ru kanom pat biang yang ngi bangin tip kita ke ek barok kalong ek ba phala bangin ya bangin perkat ya kene kamat ngakwa jing sha ban pe ka tukar khot ka belong sentimental ba leng ba Zakaria ka lenong ka ba khat lai ka khot ban riu Zakaria ka lenong ka ba khat lai ka khot ban riu tiu no un ong ho ki kini ki jing mong hap deng ik sang ti jong me onda kumta on yatho kini yakibat lapun mong yanga haka ying jong kilok jonga piu ji u Zakaria ne u yatho lupa bagi kentin ki jong blai ialah ki nong shun khot ya ki nong shun penban ong kilok jonga balai ku mai ne klen ngilai kren mana ka jing lamprang ka jing tmu hi jong blai ka long babaro ki dei ban poi sab neng ka jing ek blai ka long ka ka bangim la ban snu tho Nama day tangu blay badon yang kata jing agape love ke jing ke bam kami lenti badal leru em hajing sha hakani ke pertai teng nginum la ban soto penban ngin lapoi sa beneng ru kan long kum ke jing late school man la ka sngi kat banginang soto shusho ya ke jing long ke jong blay ngatrai kan ni ke day ke bangas ngau tenat ado kata ta ba anangin syong la se ke school ngin yo gini ki dak ki bala sya sa nar jong Yesus Kristus duprek sa eki kat bolas din halo ding pna jisun ong nak benta gi pop jong pi
hai kayeng jong ki lok jong ngala sya sa narpna hoi prabanget nganget scam lada day badon kito gibrio gisngi ki jong Jesus Christ ki bala ngap ki bala bot ye u kinyo sngo kita kentin bat nga tharai kata kan long ka ke ba ngindon ka kelas om tang si kenta ban banyo ngindon ka kelas ka badaki spa gi hajar snem bantip ya kata jing mayan ya ka bor khamtam ndai you play ban wan chak ni perthai ku brio bandon ya ka bor bandon ya ka mensim ban le na dong sedong na ka bantau ri pop na tharai bangin na don ya kum kata ka mensim mak ni ka perthai kan jin lalong ka balakala Ong Sabrina na try ngilay don ka jing puli ka basngo tanat nga sukwa apen penkut let's say ka to jing puli na great controversy kasla ka ba saus pa drus pa nyo pra ka jing le ka ba kraw ka lawai ka pop bat kinong pop kim non shu ka beneng baro ka wei ka la khoi ka wei ka sur ba thiang bat ka ba kemen ka sawa lang ba baro ki jing thau bayar na utau bala thau ya baro tuoj ka jing im jing shai bat jing kemen lưng ba ki hima beneng bam jukut na du ki pnyang barit hadu ka pathai ba kraw baro ki jing thau ki bam im bat ki ba im ha ka jing itanat bat jing janai ka jing kemen kin pen benai ublei ba ulong ba kraw ngastunat kan ka jing puli but hot ki jing thau jong blai barok kin pendon burom yu nai ka ba kham sngo tanat shu ko ong to ba ya ka pop on pendo par iwei phngit jong ka pop rinum ne sho nga sngo tanat ya kan ka sngi bangila ban pule kan ka rukam but next camp kong Sabrina pilayo ka jing kerku ba ka jing hikai lomba gini jing pule prabanget kapor kalajan ujisu ulajan wan kabeneng kalong kajing sisya hato pilapan kre hato ngalapan kre kata kalong kajing keli ka bangi hapan keli te kublai shibon ya kajing snot lang jong pi kini gipon adok ka lockdown adok manta ka sngi ko mangilai kren mene hakane ka tayo banwan in sedon ya ka combine Sabbath school but divine service but nganget scam pinya snot lang bat ni kenang pinyo kijing kerku kat bangi pen krek kijing im jongi ya kata kijing manasin jong ukres kublai shibun ba phila kloi bania so bat ngi na kawai ka sabaton sha kawai pan hoi menta ka si ka dei ka sabaton ka ba khaddu jong news nam ngi da ai ngo bat ngi da sngo ngo shisha ya phi ba ro ki be so bat ngi na kawai ka sabaton sha kawai pat bania pule lang na kentien ke jong ublei nagaliang jong kabalang ngida sngongo bat sngo buram ap he ba pidon ngi ngai bo ublei un kerkhu ap ya kai yeng jong pi bat ya pi kumju ba ka ni ka por ngin karpad gi elde bla be en sngo bha ban ai ke jing duai ban wai tungani leit lang shau ublei ha ke jing duai Kok pa jongi bahab neng me a tribe me long nong thau nong pelong jongi me labu bar me thau jana yengi bangin syakri bangin mani ya me ngi aingu ya me a tribe hakan ka sngi sabatan ka sngi ka ba me labu na kamta jongi bai piwe ngi aingu ye jingker khu ki ba kerhai ki ba me ai hangi khamtam hakini ki prabnai ki balale ban ngi aingu ya me ye jing sumar sukher ke jong me ke jingker khu ke jong me ngi duai ba men ai ke jo ke jingker khu syakitu baro ki bidan kam ke jingker khu ngi aingo ya me ba me ai ngi kijingdon kam ki bahala ka sngi ka bam ka di bagi we ru ngi duai ba men ai ya ka bam ka di kijingdon kam syak itu baro ki bam don atra bagi basya tangan
ngi ai ngo yami ia ke jingkot jingkhia ka bamela ai kerpang hangi wei pi wei ngi duai bamen ai ke jingkot jingkhia sekitu baro ki bapang ki basitam ngi duai atrai kan rat na kamenta ki bapang ki basitam ha ke jing im ke jaman siam ngi ai ngo yami bamela ai ngi ke jingat ke baskem ngi duai bamen ai ke jingat ke baskem ha kitu baro ki batlot ha ke jingat ngi ai ngo yami atrai bame ai ngi kapor bat ke jinglait lot ban syakri bat mani yami ngi duai bamen ai kaju kapor jong ke jinglait lot ha kitu baro ki basyak te syak khum ki bamla ban mani yami ha kerukam ke bagi dai ban le ni duai atrai nomor kata men kerkhu yengi wei pi wei kum kabalang men kerkhu ki para kristan baro men kerkhu ki para nong syong snong ha kani gari ke jongi ha kani gari India ke jongi ha keleng satlak ke pertai ngi ai ngo atrai ba me ai ngi ka bor bangin ai ke jingkin show ke jing ai ngo ban pan pawi ke jing sngo ngo ke jongi syami yami atrai kan rat kurkhuru ya gitu ki bamla ban ai pendap penbiang ya ki kenang bakila ban ai syami doa ba kani ke jing ngo bat ke jingkin show kan long ke jing kurku na ka banta kabalang ban penpriang ka gospel ke jongi bagi babun ki brio kin yo ya ke jingai ba ke jing seuspa ke jong me atra Jesu ai ngo ya me atra ba me ai ngi ka Bible bangila ban puli ban tip syu ya ke jing temu jong ke jing seuspa ke jong me ni duai ba men kerku na ka benta gitu ru ki bambat tip ya me ki bamdon ka Bible ai ki ka Bible bakin puli ke balong ka ketin ke jong me kenang bakin tip syu ya me ya ke jing pen im ke jong me ha ka bawai no do ai ba ke jing e ba ka bam jukut ke jong blai ke jing ai ka ba kodor bat ka palat liam ke jong Jesus Christ long siu spa jong me lembat ke jinga slok ke ba khoj ke ba thiang bat ke ba pensai bor ke jong mun sim ba khoj kini ki lai ke jing long blai hawai kin long lem rengkat bat ni bat upai lang jong me upai lang jong me ke leng satlak ke pertai menta bat sebam jukut ru amen